Ka lyer langthari kaba jur bha kaba la kot haduh kumba 209 kilometer hapoh shi kynta. Ka jingstet ka lyer ka long kaba ma bha ha kaba ka la slad naphang ïa ki ïing ki sem ki kali ter ter hapoh ka ri Myanmar bad hapoh ka ri Bangladesh. Kane ka lyer langthari ha ryngkat u slap bah ka la lynshop khamtam eh ïa ka ri Myanmar ha kaba haduh hynriew ngut ki briew ki la khlad noh hapoh kata ka ri Myanmar. Katba hapoh ka ri Bangladesh pat khlem don mano mano ba la khlad, hynrei palat da ki spah ngut pat hapoh ka ri Bangladesh ki la mynsaw jur hadien ba shah ban ha ki ïing ki sem ki dieng ter ter. Bad haba phai bniah pat shapoh ka ri Myanmar kaba la shah ktah jur, la ïathuh hynriew ngut ki mynsiem briew ki la duh noh. Bad palat da ki hajar ngut ki briew ki la mynsaw jur. Katba haduh kumba 20,000 tam ngut ki briew ki la shah pynkynriah shnong noh na ki jaka kiba kata ka lyer langthari ha ryngkat ka slap bah bad kumjuh ka jingshlei um ka la syllad ïa kita ki shnong ki thaw. Ba la ïathuh ba ka jingshlei um hapoh kita ki shnong ki thaw hapoh ka ri Myanmar ka la dei syndon ka jingshlei um ha kaba ka um duriaw ka la wan tuid sha kita ki shnong ki thaw. Bad ka um kaba la wan tuid sha kita ki shnong ki thaw ka la poi ruh ha ka jingjylliew kaba haduh 15 phut. Ka jinglong jingman jong ka suiñ bneng kaba la kylla bak la bak ha kine ki por kiba mynta, ki stad bniah ki la ïathuh ba kine kiei kiei baroh ki la jia khah khah ha kylleng sawdong jong kane ka pyrthei jong ngi. Bad shuh shuh ruh ki stad bniah ki la ïathuh ba kane ka lyer langthari lane kata ka cyclone Mocha ha kaba ki stad bniah ki la ai kyrteng, kane ka lyer langthari kam pat kut haduh mynta mynne ruh. Bad kumta ki stad bniah ki la ong ba don ka chance lane ka lad ba kata ka cyclone Mocha kan wan ban wan poi shane shapoh North East India jong ngi ruh. Kynthup bha ïa kine ki jylla ha kaba la jer kyrteng. Bad kine ki jylla ki kynthup ïa ka jylla Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura ter ter. Bad kumta ki stad bniah ki la ai da ka warning kaba tyngeh bha ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka lai North East India ruh ba kin long ba la pynkhreh bha ïoh lehse ha kano kano ka por kata ka cyclone Mocha ruh kan syllad ïa kine ki jylla jong ngi. Bad lyngba kane ka satellite image kaba la pyllait da ki stad bniah, ki la sakhi ba kata ka la ud pyllun pyllun hangne ha lain Southeast Asia jong ngi bad ka la syllad jem bha hapoh kata ka ri Myanmar.